menang bau ngau badigya pan ma PRT arjan tan shu ya pan unong wei shu kan pikum bagan skai wan la dei uno disngi turbet pikum kamasi sang pap e ngi la prashnong ket cha baki shudi nong en le shu pan inon hap sian kum usum barong tung ai ling na lagi prashnong la jong hak mak ki nong wei prashnong la jakdong la dau em ling prashnong u baji sampa long ket balong loi nga bang yara hap long kum aktor sampa en la yo kon pingi wei las dang e unong wei bang ma em ling la prashnong u pi la klasarong ngaro up sapte bang ma emba piro lade kapot lun jot ngap knep lade uba sapep ken mau yam ho la prashnong wat nen bang khen nim de kumba ublei ulabe larhi pise jong pa he tung ai ling na lagi prashnong la jong hak mat ki nong wei prashnong la jakdong la dau em ling prashnong u baji sampa long ket balong loi nga bang yara hap long kum aktor sampa kin mau hem kin the prashnong wat men ka aksaron prashnong te u la prashnong la long u banan non nong wei te be shadi perkhat hem ka la jong im bang ma em ling prashnong u em shu u ba mon prashnong bai pediksi dabri bet u man kasngi berkat yang pi negada prashnong u bale bada tung ai ling na lagi prashnong la jong hak mat ki nong wei prashnong la jakdong la dau em ling prashnong u baji sampa long ket balong loi nga bang yara hap long kum aktor sampa